an yaro yame kutrai namar mela pen im yanga memshem na sha yaga jingyap ban kerko halor jonga atrai ngalak ang shame ban yo jingyarap bat mela pen kya yanga koble jonga atrai mela se yanga na po kanyamra mela pen imbyang yanga na kibalek yar shanuro to yaro ya utrai ma phi ki runget jongu to aingu ya ka kerteng bakhu jongu na ba ka jing bitar jongu tang shipor ka jing le spun jongu shilen ter jing im ka jing yam kala bane shimit henry endamen step kawan ka jing kemen hala ka jing man bhang ala shaj ong hot ket ngan om kuslai shu da shisha ka jing e jome kutrai ngala scam kum ulum baklan henry maria buri ka khamat jome lalap ka ting la ka ang shame kutrai yame ngala kerpat kan mentoy ayu ka jingyap jonga ladang alet yar shakanurap hatu khandau unyaro yame hatu unpen banai ka kerteng jongme utrai ulas ngap ulas ngau sen ei utrai ulawan yarap yanga ya ka jingkhuslai jonga melapen kala jingshat ya ka jan khan jonga mela lojno bat melapen riam yanga daka jingkmen kumta kadonu jonga kan ruayero yame klem sange atrai kublei jonga yame ngan aingu jiunam